khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki arngut ki tyngshop comedy ka film Jokhe.com, u Bah Marlun Laloo, uba la tip kum u Maheh bad Daw Toi, ki la ong ba ki kmie ki kpa kim dei ban burom ïa u scientist ne ñiewbeiñ ïa u nongñiah taxi ha ka kam shongkha shongman. Ïa kine ki kyntien ki la pynpaw haba ai jingkren hadien ba la kut ka jingpyni ha ka por 2:30 nohphai sngi ha Bijou Cinema Shillong, kaba la sdang mynta ka sngi Thohdieng, ka 6 tarik Risaw 2023. U Bah Daw Toi u la ong ba ka jingsneng ïa kane ka film ka long ba u kpa u dei uba khlaw, hynrei u mon pyrsa ïa u scientist bad u ibeiñ ïa u driver taxi. Namar ba ki paidbah ki la wan ai jingkyrshan ha Bijou Cinema kum ka dak jingkmen, ki tyngshop bad puron ki la ïoh ban shah da ka jingrwai Love Story ba dang shu pyllait ha kine ki sngi ha YouTube. Khublei. Khublei phi. Sdang ïa kane ka film. Katu ka jingrwai Love Story. Ngi ïohi phi baroh. Ka jingrwai Love Story. Te shu batai khyndiat balei ai kyrteng Love Story. Maheh, batai sha phi. Ka Love Story ka dei ka jingïeit ka dei hapdeng nga bad kato ka actress. Tangta ruh ma da o ruh u ïa ïeit bad ka, shoh jingïeit ka. Kata ka ba ngi ai ka Love Story. To ruh u ruh ïeit, nga ruh ïeit, kata ka. Ka Love Story ka jingmut ba kato ka jingrwai ba ai kyrteng Love Story, nga la ïeit, la ïeit shisha ïa kato ka actress mo. Nangta hadien ka wan da kato ka jingïahuri hura kumto, nga don noh ka love story shuwa. Nga love story noh ïa i Maheh. Maheh ha kato ka por u wan kum ka la, kam ong kum, u wan kum ka lyer langthri. U wan pynthaba ïa ki khmat jong nga ba ngan klet noh ïa ka. Hangta nga ruh nga la da, nga la ngop ïa kata. Nga la ngop ïa kata ka shoh jingïeit ïa i Maheh. Namar ba i la, i kynmaw bha mo ïa. Ba riam bha. Namar ba i la heh, i la rang, la ra. Nangta ka dom. Ane ka film mynta, ka la ïaid mynta ka sngi, situ ding. Ka long kumno, shu batai ni, batai batai. Ine ka sngi first day ma, first day, first show, ngi ïohi best bha. Ka jingwan jong ki nongpeitkai. Nongpeitkai. Ki ai bor ai mynsiem ïa ngi, ngim tharai ba ka dei ka jingsdang ba. Oh, oh. Na jan bai ha. Oh, ta, ta. Kane ka film mynta ka wan ne. Ki ka jingkyrpad ki ba. Tang ka film ka wan ki bun ki la kyrshan ha. Nga ka jingkyrshan jong nga ïa ki paidbah. Ba sngewbha ba kin ïa wan mo ban ïa support ïa ngi. Namar ngi kata ngi la ready ïa ka film jong ngi hapoh Bijou Cinema. Ïa ka first show ngi la da pyngi. Ka first show ka long kaba ki briew kaba wan ki la sngewsuk bha, ki sngewhun bha ïa kane ka film jong ngi. Ngi la ïoh ka comment, ngi la ïoh ka jingïaroh na ki paralok kiba da mih na kato ka first show. Ki ong, ki itynnad, bun kiba ong ngin sa wan biang. Ngin sa wan biang ban leit por hangne. Nangta pat ka second show, kata ka second show ngi la pyngi, ka second show ka nang nang bun show ïa kato ka first show. Tharai ha kato kane ka second show la ka la jan dep, la jan kut, kato kane ka third show ma, ka Sun Stand. Kato ki briew kiba ïeng lang ïa kato la bun. Ha kane ka film phi act kum u matlah. Hooid, matlah. Batai khyndiat, balei phi wanrah story ba phi act kum u matlah? Ka jingmut jong hangto u matlah, ma dei ma naduh ba ka por ba nga leit ïa sait thang, sait lang bad ito. Sait jaiñ. Oh, sorry. Sait jaiñ bad lang bad ito i ba ïeit jong nga. Na kato ka por ba nga la kumno noh ka kyndit ba ka hap noh shapoh um, shapoh shwei. Nga ïarap ïa i, ba ïarap ïa i, te haduh ka por ba long kumba ka long jubut, ka man ngim pyni kata, lada pyni kata long ka jrong. Tang ha ban ithuh khynnah. Kata haduh kata ka por ka ïap ler, ïap ler bang da ngan leh kumno ngam tip shuh. Nga shu mut dur nga shu ai mynsiem noh da ka nangne ne, ha. First aid. First aid. First aid ïa kito kiba ngam um. Nangta wat ha ka dur kata ka long noh kumba pyrshah ïa ka mon Blei. Ba ym dei ban leh ha ba shit ba shai kum kato ka rukom. Nangta ha ka wan noh, wan noh na ka lyer. Ka lyer noh ka sympat ïa kito ki wan noh u shyiap rah bha lyer jong nga ha khmat jong nga. Nangta nga shu la dei shapoh lung khmat jong nga. Nangta nga shu kum kule kumne ka scratch noh kine ki lens jong nga. Kami issue nangta. Kata ka daw ba u Maheh u la man lah. Kato ka jingsneng ba lada ngi ïaid sha lum sha wah, ba don ki um ki wah, bym dei ban leh pathar, bym dei ban ïa kdup ïa shapoh sha lum sha wah. Lada don ki blei, don ki blei um blei wah. Blei um blei wah. Na kita ki thap kita ki blei um blei wah. Kita man lah. Kita kai ïa. Kalau minta kai. Ba ïa kine ïa kawei kynthei. Te haba kut, mano ba ïoh ïa ka kynthei? Ka jingmut hangto ba i kdih. Nga man lah, nga ïohsngew ba ki kren, nga tharai ba ki kren ïa nga beit, la ïeit ïa nga beit. Ngam dei ha, nga tharai ïa nga beit. Nga shu leh kumto, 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 kumto kan, nga kren beit. Nga dei tharai ki nga, ki ïeit ïa nga. Ha, dei pleng nga dei tang man lah ngam ïoh ïa ei, hynrei ka leh kata pat dei uma, da u ba ïoh i, u trick jong u kumno u leh, haduh ba u ïoh i actress. Hangto phi wanrah lang ïa arngut ki actress. Ïa, bad kaei ka jingsneng ha ka imlang sahlang, mano ruh kata ini. Kaei ka jingsneng kaba ki briew mynta ki leh peit ïa ka film, ïa ka imlang sahlang. Ka jingsneng jong kane ka film jong ngi mo, ka ming jong ki imlang sahlang mo. Kato to ka dei ba ka, no kato kawei ka actress Rimika, kato kaba ai kyrteng ha kane ka film jong ngi Pinky. Ka jingsneng ïa u kpa. U kpa ym dei ban sngew kyllew, ym dei ban sngew ba riewspah. Ba riewspah ba halor beit. Ba hap baroh u briew dei ban pynïaryngkat salonsa. Ym dei ban ïoh driver taxi, ym dei ban ïaroh ïa u scientist. Kata ka jingmut. U scientist u don ka bor jong u, driver taxi u don ka bor jong u. Don ka daw em kam man ka balance ma ba i kwah. Na, ka pyrthei jong ngi kan ïoh ïa ka jingsuk. Ha kane ka film, phi la don mynta hapoh Bijou. Ïoh ka dei film comedy, Maheh Batai. Ïa ka pat kaba ki paidbah ki suk, ki ïoh ban khie bha hapoh Bijou Cinema, ïa ka pat ka jong phi. Ngam poi pyrkhat, nga mynnin baroh shi miet nga mad u, bad ki khun jong nga dang ïathuh ïa ki, nga te ki tip kumno lashai, ngan pat ne kumno. Ba namar ba ngan kyllon ne. Ba namar nga mynsiem nga khuslai. Tip ba ïoh pynkyndit beit. Kyndit beit, tip, ïoh ba ki briew kim support, ki briew ki wan peit. Ki briew ki ban, da ki peit ruh, kam bym long tang ta. Hynrei mynta shu peit. Tang ki arsien le, arsien. Tang shu play ka. Tang shu play ka sien. Ka sien ka te. Ar pat lai pat. Ïoh rkhe. Ani, ni, ni, ni. Ïoh ki ai comment ki. Bha, itynnad Maheh. Itynnad Maheh. Naduh ka sdang haba kut. I, ka long ka itynnad bha kane ka film jong phi. Ngim poi pyrkhat ba ka long ka dei ka joke. Kumta hi nga ruh kumba long Maheh. Mynnin nga shu pyrkhat beit bym don briew bym ïa. Tang ba shu poi kane ka, kato ka por 11 baje. Nga hangta nga la ïoh i la wan ki paidbah ki bnai ba wan support mo. Ki bna jan bna jngai. Ki na khap sor, ki na poh sor baroh ki la wan. Hangta nga la ïoh mynsiem, nga la ïoh mynsiem. Kata shu kaba katne, ana nang ïoh mynsiem shu. Ngin kren khadduh ïa kane ka pat kaba khadduh. Kaba kum ka jaitbynriew shu pyndonkam ïa ka ktien ym don shuh. Ïa u briew ba khlad ym ju ong ba uta, uta, uta. Hynrei ngi shu pyndonkam ïa ka ktien ym don shuh. Kane ka kulmar ym dei tang ha ka film jong phi hynrei ka imlang sahlang. Kata ha, kata ka dei. Ba lai khyndiat balei phi pyndonkam ïa ka ktien ym don shuh. Kan haduh ba phi ba ka film jong phi. Ba heh, ba heh, ba heh. Ym don shuh. Ym don shuh. Ym dei ban ong kumto. Ha, ym dei ban ong kumto. Kato ka dei ba kulmar ïa ki jingmut jingpyrkhat. Khamtam ïa kito ki briew kiba, ki nong kumno, kiba kulmar ka jingmut jingpyrkhat. Ki dei ban ong. Mei, i pa, im don shuh ha kane ka jaka ba phi ong. Tharai da don ba ïarap, da don ba kumta kumta. I ong beit, dei. I pa im don shuh hangta i ruh i. Tharai ba i pa la na khlak la khlak. Oh, kynmaw, kynmaw ba, kynmaw, kata ruh ka dei ka jingsneng. Kata ka jingsneng ïa ki paidbah. Ka jingsneng ma, ïa ka, ym don shuh, ym dei ban ngin pyntip kyrkieh. Hai. Ban ngi hap pyntip da kata ka dur, da kata ka sur. Ba mei, u pa ym don shuh kane ka jaka. Tip, u tharai u la don ïarap ïa u, kumta. Kata ka donkam ha. Ym dei ban ong, ym don shuh. Ita i shu ïa ba, oh, la, la. Tang nga kawei ba, kawei nga kwah ban ïathuh ïa. Te ka film jong ngi to, kaba don da ka jingrakhe naduh ba sdang haduh ba kut. Don pat. Kaba sah kynmaw ba ban pynrakhe, wat ïa nga ruh kum u nongthoh jong kane ka film, nga sngewhun ba dei ka last part. Ka last part to dei kaba pynsah kynmaw ba ïa ki nongak, kumjuh ruh ïa ki paidbah kiba wan peit kai. Ki wan peit kai ki sah kynmaw ba ïa kato ka last part. Na kata ka daw nga sngewhun ba ka mynsiem, namar ba lada ngi jop ha ka last part, la jop. Last minute. We can go for the film to be kan full house. Ngin ïa rwai hari ki paralok ban ïa wan sakhi lang. Rwai na mynta kan, rwai na mynta. Rwai na mynta, rwai love story. Kita tu, love story. Love story. Love story. Kira. Ada. Diam, no? Oh. Ki wa beng doh, ki wa roh, ïa man ka pyrthai bym ïa bynta. Lada u thaw ne u ratra, haw maya, haw te tusba. Ha ïa te ham ting sa ham ap jinglut. I maya o ïa phang da helu. Ka spah don hi wow ïa luti. Lada thrara na khlon le ïa luti. Ha ïa te ham ting sa ham ap jinglut.